Saint Xavier's Ot hakalai pautar unai lur arja apply kala rakhi ka college de ka baningkong jongkani ka college da ka jinglek man basis ngi jongki samla pule ka balapon long hapok ka hall jongka ka college hi hakani ka jing rakhi lai don lang do ba Vincent H Palau MP ka Lok Sabha na Shillong seat kumukong san haringkat ka jinga don lang ka Deborah C Marak ka menteri barem jong sarkar jalla ki father ki sister nalor ki kme ki pa hakani ka singi lapan ipu ipeng susu ikane ka jing rakhi ka college di daki jing ruai jing shat bagi jing elek kai drama ki internet daki samla puli jong ka college ka Saint Xavier's Ot ka college ka balapan ya da ka sengriu niam Jesuit bat sedang ru ka college house nam arjar khat pra bat kumba kalong mentahi ka Islam ajing hikai ka don ya ka higher secondary school ya ka college bat ka hostel na ka mentaki khana kan thai uba Vincent H Pala haba ajing kran ka singi ulaong bagi pat ba ka dong kathan ki long badon bok shibon ban yo ya kum kini gi jaga puli mission namar nalor ka jing nang jing start ki hikai ru iki khana ya ka rukom em ka babaha bat ban penne ru ya ka riti ka dustur Kami di bantim, iyo kisih kain mentaka culture, keriti kedustur kecami. Ilong ki badan bok kum ki kimi kipa, ilong ki badan bok kum ki kena popule hakani ka college. Namar bale bang ong kita, namar bawa kiba ai pi ke jing hikai, kiba penyai, kamtang di Saint Xavier, kide kiba bet hajan laman ki institutions, ki college ba penyai di Saint Xavier, barabor kilong ki college ke babit tengah tepat ki nong song snong kamtam ki nong song snong jong kene ke area ki kmi ki pa ki bahim nasam ki badai jong kene ke area badai pan yarap de ban tai na penta ka jing pa jong kene ka college kam de jong ni father kam de jong nga kam de jong no kam de tang ka snong boy mereka ni ka college ke de paro ki nong song snong jong kene area kamtam jom kede apa maram area mah ya tete area ki maram barobor ngai ki Philippines bah ki bring ke batristom ki hatristom lo nama ting apa compare dengan ang pada apa compare ke Garo Hills ke Sisok ke Jakarta andai sening hatristom apa ni tristom ting ke Japing ro ke aktif ke jimut ke jing perkat ro ting hatristom hapren ke jing tristom joni Philippines bah keleng di India berok kau ialah divide ke north, south, east, west. Kita tristom lagi di kiri kita na south. Kita tristom. Habis kita tristom kini kita ke jin ke DNA kawan. Kita kun kita tristom. Habis niyo kini kita di kita buat belum kamkai. Baru kun naun baru kun kita kata kejo. Tapi jing ini jong kini kita. Kecingwan jong pi bapi wan kecingerat jong pi kikun lade hayin lade haskul kalong kebadan kanga kumjuro ki samikai pila di iyo kino hikai ki batristom kino hikai ki ba hikai hok kadon arjat kecing hikai ba shu hikai tangdep bat kecing hikai ba dah hikai hok batristom baklut por om kumunong tem mo kino ngap nong tem don nong tem bastat don nong tem bakam start susu don ben sesong mata ke jing praktis
Tikno hikai ro ka joi. Ngingitik na ni hikai shwe ki khamyo bon ka tulok ka pisa ne khamsu. Ndre na hikai pa ki school jam ki school niam kasi tamba ba. Ndre ngi tamba ka jing sio hun ka bang sim. La ngi I ba ki kun jam ngi ki students jam ngi ki pass bha ki le bha ki exam. Na klamat ten ha ka exam ka ban kani ka watch college ka wei ki ban pau bha na mar bale ka jing tristam nado ki principal ki father tumjoro bat ki no hikai. Con, film step dari school sabang bon cuti nambai. Tadi con ki itu bicara lagi. Oh, lagi. Kalau kau ni lain. Hai. Lihat deh. Lihat ni. Kau semua ikut je bro. Susah. Kau semua ikut je bro. Power back. Im Tee bende babon bon cuti nambai. Dat live right